Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem jong U Blei, u pynkhih ïa ka dohnud jong nga, u pynkhih ïa ka mynsiem jong nga, u kyntu ïa nga ha kane ka por ba mynta, ïa kaba ngan shim ïa ka por ba ngan buh ha ka jingduwai, ba ngan pyndam ha ka jingduwai, kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum ha ki bor jong ka jingdum, kiba shah teh shah khum ha ki jingkhuslai, ha ki jingeh, ha ki jingjynjar, kiba shah teh shah khum ha ki jingmut jingpyrkhat kiba bun jait, kiba shah teh shah khum ha ki jingpang ki jingshitom, kiba shah teh shah khum ha ki jingsniew ba bun jait ha ka jingim jong phi, kiba shah teh shah khum ha ki bor ki buit thap jong u syiem jong ka jingdum. Uta u dei u syiem jong ka dujok, uta u long u Soitan. Ha kane ka por ba mynta nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, uwei pa uwei baroh jong kane ka por, lada phi sngew donkam kaba ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai, kaba ngan buh ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi, kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, na ka jaka kaba phi don, shim bynta bad nga ha kane ka por ban ïa duwai lang, bad phin ïohi ba U Trai Jisu Khrist ba lyngba U Mynsiem Bakhuid un ïarap na ka jaka kaba phi don. Phin ïohsngew ka bor jong ka jingpyllait na U Trai Jisu Khrist ïa ka jingim ka jong phi. U Mynsiem Bakhuid U Blei, phi tip, u long uba dap ha ki jaka baroh. Une U Blei uba ngi shakri, une U Blei uba ngi ïeit, uba ngi mane, u long U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. U long uba khraw halor kiba khraw, bad u long ruh uba dap ha ki jaka baroh. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ko ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, ha kane ka por ba mynta nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi, nga ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi ba u long Jisu Khrist. Shuwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, nga ïawer ïa phi, sngewbha shahshkor bad to sngap ïa ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pynsngew hapdeng jong phi. Sngap. Ka bynta na ka ktien jong U Blei ba U Jisu u kren ïa nga ïa phi, kiba pdiang, kiba ïeit, kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka gospel. Nga ong ïa phi, lada phi sngap, lada phi shahshkor, lada phi pdiang, lada phi kohnguh ïa kane ka gospel, phin ïoh pdiang ki jingkyrkhu na U Blei. Phin ïoh pdiang ki jingbha na U Blei. Kane ka ktien jong U Blei, U Blei u ai ïa ngi, u la kyrkhu ïa ngi, ngi ïoh ïa ka ktien ka jong u. U Jisu u kren ïa nga ïa phi kumne. Lada don ka Baibl hajan jong phi, phi lah ban shim ha kane ka por, ban shim bynta lang, ban pule da lade, ban puson ïa ka ktien kaba khuid, kaba kyntang, kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi. Na ka gospel jong u Ïoannis, 12 ka lynnong, ka dkhot kaba 48. Ki ktien kiba ong kumne. Uta uba kyntait noh ïa nga bad u bym pdiang ïa ki ktien jong nga, u don kaba pynrem ïa u. Kata ka ktien ïa kaba nga la kren, kata keiñ kan pynrem ïa u ha ka sngi khatduh. Sngap, kumta ong ka ktien jong U Blei. Kumta kren ka ktien ka jong U Blei ïa nga ïa phi. Kine ki ktien, ki ktien kiba kordor, ki ktien kiba im, ki ktien kiba don ka bor shisha. Wan kane ka ktien na uta uba khraw bor, na uta uba don bor. Kane ka ktien ka mih na ka dohnud ka jong U Blei. La kren da U Blei, la kren da U Trai, la kren da U Jisu. Jisu ong kumne, uta uba kyntait ïa u bad kiba kyntait ïa une u Nongpynim, U Jisu Khrist, kiba kyntait ïa ka ktien jong u, ki bym ngeit ïa ka ktien jong u, ki bym kohnguh ïa ka ktien jong u, ki bym leh ïa ka jingkren kane ka ktien jong U Blei. Bad kane ka ktien jong U Blei kan pynrem ïa ki, kan pynrem ïa ki ha ka sngi jingbishar, ha ka sngi kaba khatduh. Ka jingbishar kaba khatduh kan wan ha ka ktien jong U Blei. Bad kane ka ktien jong U Blei kan pynrem ïa kita ki bym ngeit, ki bym pdiang, ki bym kohnguh, ki bym leh, ki bym ïaid katkum kaba kren kane ka ktien ka jong U Blei. Te nga ïawer ïa phi, naduh ki long kpa ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, haba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, haba phi ïohsngew ba ka ktien jong U Blei ka kren ïa ka jingim jong phi, haba phi ïohsngew ba kane ka ktien jong U Blei ka kren nyngkong ïa ka jingim jong nga, ïa ka jingim jong phi, nga ong ïa phi, lada phi ïohsngew ba U Jisu u ong kumne, to wan phi hajan ïa U Blei. U Blei u long hajan ïa phi. Phi ïohsngew kren ïa ka ktien jong U Blei, ai ka dohnud ka jong phi sha U Blei. Wan ban mareh sha U Jisu da ka dohnud, da kaba aiti lut, da kaba bret lut, da kaba ai lut ïa la ka jong ka jingim jong phi. Jisu un ïoh ïa ka dohnud jong phi, un ïoh ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Un ïoh pdiang ka jingkyrkhu. Haba phi ïohsngew ba ka ktien jong U Blei ka kren ïa nga ïa phi, kaba U Trai Jisu u ong kumne, to kylla ka mut naba ki hima kiba nyngkong la jan wan. Haba phi ïohsngew ba U Jisu u ong ïa ka jingkylla ba mut, phi la pule ne ka ktien jong U Blei, phi ïohsngew ka jingkren ka ktien jong U Blei. Haba phi la sngap ïa ka ktien jong U Blei, phi la ïohsngew da la ka jong ki shkor, phi la peit da la ka jong ki khmat ba ka kren ka ktien jong U Blei ïa ka jingkylla kaba mut. Haba phi ïohsngew, nga ong ïa phi, pynkohnguh ïa lade ha kane ka ktien ka jong U Trai Jisu. Pynkohnguh ïa lade ha kane ka ktien jong U Blei. Kylla kaba mut na ki pop jong phi baroh. Pan map ha U Trai Jisu ïa ki pop ki jong phi. Haba U Jisu u ong kumne, lym da kha ïa phi na ka um bad na u mynsiem, tang ban ïohi ka hima ka jong u phin ym lah ban rung lei lei na ïakren. Dei te ka daw nga ong ïa phi, haba phi ïohsngew ba U Jisu donkam ïa phi kata ka jingkha na ka um bad na u mynsiem, ong U Trai Jisu, kane ka dei kata ka jingkhang kaban rung sha bneng. Kane ka long kata ka jingkhang ban rung sha ka hima U Blei. Kane ka long ka jingkhang ban rung sha ka jingpynim, ban rung sha kata ka jingsuk ka jong U Blei, ban rung sha kata ka jingkmen jong U Blei, ban rung sha kata ka burom ka jong U Blei. Ka jingkhang ban rung sha kata ka ri Kanaan, ka jingkhang ban rung sha kata ka Jerusalem kaba thymmai, lyngba kane ka jingkha kaba arsien na ka um bad na u mynsiem. Ka jingkha kaba arsien ka long ka jingkha kaba na U Blei. Te nga ong ïa phi, haba phi ïohsngew ba ka ktien jong U Blei ka kren kumta, to pynkohnguh, to leh ruh ïa kata. Ong U Trai Jisu, kita kiba ïohsngew ka ktien jong nga, phi tip, lada kim pdiang, lada kim kohnguh, lada kim leh, Ha ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh, ha ki sngi kaba khatduh, kane ka ktien jong U Blei kan pynrem ïa kita. Phi la ïohsngew ha kane ka por ka ktien jong U Blei. Ha ka sngi jingbishar, phim lah shuh ban ong ïa U Blei, ngam ju ïohsngew ïa ka jingkha arsien ba ki briew jong me ki ïalap. Ah, ko ki hynmen ki para, sngewtriem sngewma. Sngewtriem sngewma ha ka sngi jingbishar. Phim lah shuh ban ong ïa U Blei, ngam ju ïohsngew ïa ka gospel. Phi la ïohsngew ïa ka gospel. Nga kyntu, nga ïawer ïa phi. Haba ka ktien jong U Blei ka ong ïa nga ïa phi ba ngin ïeit ïa U Trai Jisu Khrist naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, bad da ka bor, da ka jingmut jingpyrkhat. Pynlong ïa lade kumta kiba ïeit ïa U Trai Jisu, kiba ïeit ïa U Blei. U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa kita kaba nga hukum ïa phi. Shisha lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa kita kaba nga hukum ïa phi. Ko ki hynmen ki para, kumba uta uba khot ïa nga ïa phi u long bakhuid, ai ba ka jingim, ka jinglong, ki jingleh jong ngi kin long kiba khuid. Phi ngeit ïa ka gospel. Ka rukom ba ngi ngeit, ai ba kan ïadei bad ka gospel. Ngi ong ngi bud ïa U Jisu, ngi shakri ïa U Jisu. Shakri ïa U Jisu katkum ka jingkren ka gospel. Bud ïa U Jisu, bud na kata ka lynti ka jong u. U ong, nga long ka lynti bad ka jingshisha. U Jisu u khot ïa nga ïa phi ban bud ïa u shaei? Lyngba kata ka lynti ka jong u. Ma u u long ka lynti. U Jisu u long uba khuid, uba shisha, uba hok. Ïaid ïa ka lynti U Jisu. Bud ïa U Jisu. U Jisu u ong, lada phi bud ïa nga, lymda phin shim ïa ka rwai bad ban len lade, phi lah ruh ban bud ïa nga. Lada phi bud ïa U Jisu, len ïa lade, bud ïa U Trai Jisu. U Jisu u ong ba kiba siewspah ki jong u, ki khun kiba ïeit ki jong U Trai Jisu Khrist, ki shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Trai. Kiba shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Trai Jisu Khrist ki long tang kiba khyndiat. Namar ka lynti ban shakri shisha ïa U Blei ka long ka lynti kaba khim. U Jisu u ong, tang khyndiat kiba shem ïa ka lynti ban poi sha ka jingim bymjukut. Bun ki bym treh ïa ka namar ka khim palat. Ba bun ki kwah baroh na kata kaba kylluid, ban im mon, ban leh mon, ban ïaid mon. Hynrei ban im shisha, ban ïaid shisha, ban leh shisha ïa ka mon U Kpa uba ha bneng, tang khyndiat. Jisu u ong, ha ka sngi jingbishar, un ong, balei phi khot ïa nga, A Trai, A Trai, phim leh pynban ïa kita kaba nga ong ïa phi? U Jisu u ong ïa nga ïa phi, phi dei naei? Ngam ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga. Kane ka long kaba ma bha. Te U Jisu u ong ïa nga ïa phi kumne, ym u briew baroh ba ong ïa nga, A Trai, A Trai, un poi ka hima U Blei. Tang uta uba ngeit bad uba kohnguh bad uba leh ka mon U Blei U Kpa ba ha bneng. U da mon ïa nga, u da mon ïa phi ban leh ïa ki ktien kaba u kren, ban kohnguh ïa ki ktien kaba u kren, ban im ruh katkum ba u kren lyngba ka gospel. Ka rukom ba ngi im, ka rukom ba ngi ïaid, ka rukom ba ngi shakri ïa U Blei, ai ba kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Im da kata ka jingim ban jngi ha U Mynsiem Bakhuid. Kum ki khun jong U Blei, Shah ba U Mynsiem Bakhuid U Blei un da ïalam ïa phi, un da hikai ïa phi. Un da ïalam ïa phi, un da hikai ïa phi. U da pynkup bor ïa phi, u da pynshait bor ïa phi. Sngew shlur haba ngi im bad U Jisu, haba ngi ïaid bad U Jisu. Namar U Jisu u da kular ïa ngi. U Mynsiem Bakhuid, uta u dei u nonghikai jong nga jong phi. Jisu u ong to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi lah ban leh kiei kiei baroh. Namar ngi tip ba U Blei ba ngi shakri u long ba khraw. Ym ma nga ba leh, ym ma phi ba leh. Ym dei mano mano ba leh. Dei U Jisu kein. U Jisu kein. Haleluya. Phi donkam tang kawei. Ngeit. Kohnguh. Shaniah, aiti lut. Bud ïa U Jisu. Haleluya. Kane ka jingïasyllok kaba lyngkot. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngan duwai. Ngan buh jingduwai na ka bynta ka jong phi kiba shah teh shah khop ha kane ka por. Haleluya. Haleluya. Rila rama sokoyanda rama shande. Trai nga duwai ko Blei. Ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kiba don hapdeng ka jingshah teh shah khop ha ki bor jong ka jingdum. Ha kane ka por nga da duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. A Blei ba ïeit, kin ïohsngew ka bor jong ka jingpyllait ka jong me. Trai Jisu, kin ïohsngew ka bor jong ka jingpyllait ka jong me. Trai Jisu, isynei ïa ki. Trai, sngewsynei lem ïa ki. Trai, leh isynei lem ïa ki, A Blei jong nga. Laitluid ïa ki ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. A Blei, kiba shah teh shah khop ha ki bor ka jingpang ka jingshitom. Trai, kane ka por ba mynta pynkhiah ïa ki. Kiba shah teh shah khop ha ka jingkhuslai. Trai, ha kane ka por nga da beh noh ki mynsiem khuslai. Kin leit noh na ka jingim jong ki, buh ka mynsiem jong ka jingkmen, ka mynsiem jong ka jinghun, ka mynsiem jong ka jingsuk, da ka dohnud, da ka mynsiem jong ki. Ïarap ïa ki, A Blei ba ïeit jong nga. Ki mynsiem jynjar, ki mynsiem sngewsih, ha ka kyrteng U Jisu, kin leit noh shisyndon, A Blei ba ïeit jong nga. Trai, kin ïoh ka jingpyllait ka jong me. Na kano kano ka jaka kaba ki don ha kane ka por ba mynta, ïa kaba ki shim bynta ha kane ka por, kane ka jingduwai. Trai, ïarap ïa ki. Trai, isynei ïa ki. Trai, sngewsynei ïa ki, A Blei jong nga. Ai ba kin ïohsngew ka bor jong ka jingpyllait ka jong me. Ka bor jong ka jingtrei ka jong me ka jingim jong ki. Ka bor ka jingpyllait jong me, ka bor ka jingtrei ka jong me ka jingim jong ki. Trai Jisu, ïarap ïa ki, A Blei jong nga. Isynei ïa ki ko Trai. Sngewsynei ïa ki, A Blei jong nga. Pdiang ka burom nga ai sha me Trai. Kyrteng Jisu ngi pan kine baroh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi la ïashim bynta bad nga ha kane ka jingduwai. U Trai un ïarap ïa phi. Phin ïohsngew ka bor ka jingpyllait U Trai Jisu Khrist ïa ka jingim jong phi. Na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Amen.